Myntri Rangbah konrad ke Sangma haga khatn reuterik ulapin khamti ya ka Shithi Thung yuk Samla Pynshngain Kurbah ubalawan ra e ka jingjob pada ka nam na ka benta ka jela ha ka baulalong ubaning kong tam na Meghalaya banwan ra takma na ka jingekop khawaling ha ka National Games. Kani ka jing thungkam yu New Samla klem ka jing kun lani ka written test but ka personal interview ka long kat kum ka rai lani ka policy jong ka sorkar ban plelat ik Samla ya lekai betbit ban rung hakikam sorkar kum ka jing penslur ya barok ki Samla ya lekai bat ban ailat iki ban kamai da ka buram. Kani ka nuksa kan penrehem bat aidingi ke mensim jing ki Samla ka Meghalaya ban raikut ban poi ka Thung jingjop bahajrong ha kani ka 39th National Games arajar arpunyo ka ban nong ha pelau ying lejong. Ladies and gents, Mr. Pynshngain Kurbah.